ku blay step ya pi baro ki paralok parajor ki para bangaj baik ki ba ju sngap bat syak skor ya kakti ngajong blay ka bangi ju wan ra ya pi man la ka step bat ha kan ka step saja sin pat nga wan ra ya pi na katu kat ne na kakti ngajong blay ka ba keren ka ba kodo ka pa pen i yangi ha kan ka step ka benta ka banga kwa ban kan na ka por ka long dan ka buj usaitan ka ban khanglat ya ka kamba blay kai kita ka buj ka jong syaitan ka ban khanglat no ya ka kamba ublay bakan jia ha ka jing im jongi ka ktin ublay ka ong yangi na ka Efesos lanong pasau de khot ka ba ar pinyo ong gomno lemne wat ai jaka ya usaitan kata ari ka ktin ka jong ublay ong wat ai jaka ya usaitan tongin yit ila de ha ka ne ka por ngila ai jaka ne em ha usaitan ada ha oi tongin kala ka bamot menta bat be no yo setan na ka ying ka sam jong pi na ka jing im ka jong pi ba dei ban syong ya ka ban yot le trai ha ka jing im ka jong pi lada em pi pimpat yo pim ai la jaka sati yo setan na ka jing jong pi yang scam ha utrai pi shakri yo blay pi le ya ka mon ka jong blay yaro yo trai nang ya yang scam nang dan ha ka nong rim jong ka tin ka jong blay nang mapin yo nang san ha ka jisha ka ktin ka jong ublay pitip ya kana gawe bau setan kwa ba kita ki bangai bat ki ba syakri ublay kini yo ya ka jingker ku ba kini yo ya ka jingeda bat ba ka kamba kan je ha ka jing im jongki kumta la de pin pej na ka ktin ka jong ublay u yele kat la kat yai ya ka ban khanglat ya kata ke kampala pada kambak ka jong blay bakan je ha ka jing im ka jong apa jong pi dan katu kat ni ka banginnya pej ha ka por ki kita ka bau syaitan u khanglat na ka banta ka kambak jong blay kan je ha ka jing jongi pitip u syaitan uju pasiau u keren ha ki babun ki briu ha babun jet ki rukom ka wei na ki ne ki jing pasiau ko jong syaitan ka bangiyo i bat ngiyo sngo ha ki ne ki si kolong da ka bau ong wat ai ya ka wei nak shipo le ayu ban ai ya ko shipo le ayu ban ai ya ta ki jing ai ngu le ayu ban ai to so nang kong le ayu ban ai cha ka kam jong blay kam ben toy chu le no ei wo syaitan wong du chu du nong ei de ban shimlut shra de padan kami la de ka pisa ka pil ayo om dan kam ban ai sha blay kata ka de ka buj ka jong syaitan hatu pitip balai bau syaitan uwan ban pasiau ya pi bandam ai ya ka wei nak shipo bandam ai ya so nang kong ya ka bandam ai ya ka jing ai ngo lan de ban ai ya ka bandam ai ya ka jing ai so pha sha ka kam jong blay pitip balai u khanglat u pasiau leng ba shibun ke ek baro namar kwa bangin yo ya ka jingker ku bat ka kamba ublay kan je hangi namar ka ktin ka jong blay ka ong la dangin pej naga kitab jong malaki lanong balai de khot ka ba shipo hadu ka ba khat ar ka ongom no ka ktin ka jong blay ka kern shai ka ongom no walam ya ka ba shipo baro sha ka ying jingken show khnang ban long ka jingbam ha ka ying jonga ba to tenju yang ngate ha ka ne ong utrai ki paj langan pli ne em ya ki jing khang jong ka bdeng happy ba the no buk happy ya ke jingker ku kat ban om ngiam jakashu bangan sneng ya unong bamdu na ka benta jong pi te un om yo pen sniu ya ki so ka khando jong pi lemne uding wan jong pi halengkha un om pen hap ya uso habom pat biang ka ayom ong utrai ki pai bat ki jaj ben riu baro kin khot ya pi ki basuk na ba pinlong kari ka pasngopa ong utrai ki pai kan ne gat khot na ka tinggal jong ublay ka keren shai ka pen i ka kentu bat ka pen i kata ka lenti kumno pangin yo ka jingkur ku ko jong ublay da ka bala da nginwan ra ya ka we ka shipo ka balong ka we na ka shipo ka tinggal jong ublay ka keren shai ba ka ne ka we ka shipo ka dei na menta ka jingnon kam nam ta ka jingbam ka yin ka jong utrai bat ka ka bangila pon i ka long ladang ni ai ya ka ne ka we nak shipo ka tinggal jong ublay ka ong ba utrai un plino ya ka jing khang da beneng ublay un the no ya ka ta ka jing ker khu go jong ublay ka ba un the no buk da ka ta ka jing ker khu ka jong u hakita ki banang ban ai ya ka we na ka shipo
Bar tangkum ta henry usneng ru wat yo tau nong bam tu usneng ukang lat yo setan ba setan de ban kata akti wat ya kita ke jing tung jing tep wat ya kita ke jing ri ke jong pi baru bleu sumar habangi ai ya ka we no shipo shu ka ting jong blei ka ong na ka probab la nong ka balai de khot ba khandai ha du ka ba shipo ko ong kum no to burom ya utrai dala ka spa bada ki so neng kong ka jing mi jong me paro kumta ya ki thier jong me on pendam da ka jingkar hai par ki kor telet jong me kin shlei da ki wan batamai hang ne shu ka tinga jong blei kanang pan shu ko angkum no pakadon kam ban burom ya utrai dala ka spa kadon kam yang ban sngongu ya blei ban ai burom ya blei da ka jing yo ka ba blei la ker khu yang ngidan kam ban ai ru show blei ban burom yu ban le nam ta ka kam ka jong blei da ka bangi ayo so nang kong wa na ka jing mi ka jongi na ka jing mi jong ka jing yo jongi dan ka bangi ban ayo sok ban kong bala dang inang ban le ya kine ki ba bleu la kular ka ktin ka jong blei ka ong ki thiar jong me on pendap da ka jingkar hai ka mut ka jingkar khu ka jong blei un the sei ha ki ta ki bale ya ka ne ka kum ka ktin ka jong blei shu ka ktin ka jong blei ka ong no Lukas lan nong ka man riu de khot ka balai pu pra ka ong kum no to ai to on sa iPad hapiru ya ka jing tho ka babaha bala tengen bat bala keri bat bala shleide kin thep ha ka plajong pi na ba da ka ju ka jing tho da ka ba phi tho on tho pat api hang ne shu ka ting ka jong ble ka kern shai ada ngin ai u ble un sa iPad ada ngi le ba u ble un sa ker khu pat yangi kata ka dai ka ba ka ting ka jong ble ka kala kren shai bada ka jingkar khu ka jong blei tang ba ka wan henre ka wan da ka ta ka jingkar khu ka ban la ban thengyan da ka ba shlei ha kita ki jing don kam jongi u blei u ker khu la da ngi le ya ka ne ka benta shu ka tin ka jong blei na ka ba ar korin lanong ka ba khandai da khot ka ban riu hadu ba nyok ong komno henre le ya ka ne ngong uta u ba bet khandiat un yo ot ru khandiat bauta ubabet shibun un yo ot ru shibun wei pa wei na pi kat ba uthmu hala ka do nur kum ta un ai dak na ka ba sngosi lane na ka ba pen bor na mar ublei u i ya ki ba ai da ka ba kamen ken henry to tip ya ka ne ga wei para lok ba i para bangaj ba i habangi wan ban ai sha ka kamu jong ublei la ka long ka wei na shipo u so nang kong ane ka jing ai ngu ane ka no ka bangi ai sha kamu jong ublei ka ka bangi ban le ka long ton kam ka no bangi ai ngidei ban ai kat kum kata ka jing kwa ane kata ka jing thmu ha ka do no jongi kum no ka do no jongi ka ong ban ai henry ka ka ba ble mon la dangi ai kalong la da ubriu u ai da ka ba sngosi u ai da kata ka ba shupen bor ka mot ya kata nginom la setia ban yo ya ka jing ku na u ble na mala da ubriu u ai da ka jing sngosi da ka ba shupen bor la de ban ai kata ka mot dalele unum la ban yo ka jing ku henry u ble la dangi ai ya ka kamu jong ble ban le en ba ka kamu jong ble da ka jing kemen ngi ai par kum ta ka jing ku jong ble kan wan hakita ki ba ai da ka donut ka ba kemen shu ka tin ka jong ble ko ong na ka gospel jong Marcos khat ala nong khat nyo u jisu la kren da ka pa ong shai ka ne ong no u jisu li thu ul ong te haki to ai hau kaisar ya ki ki jong kaisar ba hau ble ya ki ki jong ble hang ta ki la so kan dit shibun hau dan ki Parisi ki bawan ban wa ni wa daw yo Jisu hato ka bin man ai ka jinai kaisar endo Jisu da ka jing start ba ka bor ble usang man pen i da ka ta ka pisa ban kedo ya ka ka dur jong no ka ban ta ka pisa pakum ta ki ong ba ka ka dur jong kaisar ka ba khadu u Jisu ong ai ka bade jong kaisar ai show kaisar ai show ble ka bade ka jong ble nak ta daw ka no bangi ai ka dan kam bangin ai ka bade jong ble ngi dan kam ban ai shushu ka ting ka jong ble ka ong baladang ngim ai ya ka wei na ka shipo par ka jing ai ngu ngilute no ya uble la dangim ai ya ka wei shipo ka mot ngilute ya uble ngitip ya ka na ka wei balada ki briu ne ka shnong ne ki pulit ki lap ya ki nong lute ki keni no ya ka ka bakidon ki keni ya ka ta ka ba ki lute par om tang kum ta kin sya pen shitom ro kat kum ka ai te skap thu ma pi
ka ka ba pide ban le la ding ngim ai ka we de chpo ngilute ya ublay ong ka tin ka jong ublay nang ta chu ka tin ka jong ublay ngi I la ding pe haki neki si haki neki por shibun ke barok ki jingi kai ke basdang ban khang lat no ya ke jingkar khu go jong breu sultan usdang ban rung hashibun ke henre paralok ba para bangai pe wat sngap ya ka tin ka jong blai pej ya ka tin ka jong blai yo ba pindu no ya ka jingkar khu ka jong blai yo ba pindu no ya kita ka kamba ka ba bleu ai na ka benta ka jong pi kan mau ya ka we na ka khot ak tin ka jong blai na ka kitab ba jong job la no ba ar de khot ba khandai ka ong ka ya thu ngi shapang ka ka ba ka tanga ka jong job ka ong kala ka tanga ka jong job kala sedang ban kren ya ujob ban kren ban pen u ba namar ba ujob ulapang la jur polat ta ka jingpang ka met jungu kada ka ba ka ong to len no ya blai pa to yap no ke baro ban henry ka ba so tanat ka long bani ai ngu ya blai ba ujob unang ba jubab ya la ka long da ka ba ong balai pakran kum ker riu bi balai hang ta ujob ul pendu ni no ya la ka jong ka lok la ka jong ka tengah haka kitab jong job la nong baar da khot ka ba shipo par hang tang I bo job shim la len no ya blai warap deng kata ka jing pang jing sitom bo soitan ula ban khia soitan ula tu la lu telut ya ka jing yo ka khot jong henre shim la phai di no blai henre yai ne ha blai ule ya ka badai ka jong blai ule kat kum kamon ka jong blai par hang tang I ka tin ka jong blai na job la nong ba sau pu ar da khot ka ba khat ar ka tin ka jong blai ka thu nge ba blai ula kar khu pat ya job ar sha na kata ka daw para lok ba ngaken tu ya pi to pe na ka tin ka jong blai to wat na ka tin ka jong blai wat chu snap ya ke ka ba ki jing pen snow ki jing pa siao na chane na chatai ki ban khang yo ba kan khang lat no ya ka jing ku bar ka kamba ka jong blai kum ju ru don ha ki singi ki briu ki ba wan ban kren happy kumba ka tengah ujob ka kren da ka bong kane te kam day len no ya ublay kane te kam day wanom ai na ko ni shipo wanom ai kijing ai ngu wanom ai sha kam jom blay man toy la biang kane ka pisa kane ka jong pi pen dan kam yala de henry to tip ya kane go way la da pi ngap ya kata pila do ya ka jingger khu ko jong blai kum no pin ngap ya kum kita ki jing ai jing mun ki ba khang no ya ka jingger khu ki ba khang no ya ka kamba ka jong blai kan ji ka ban ji ha ka jing em jong pi parlok ba yeng ha ka nong rim ka tin ublai ha ka jing ong ne ka briu yo ba pin du ya ka jing kular ba ublai ula kular ban ai ha pi u jisu ong ka ba dei ka jong kaisar ai ha kaisar ka ba dei ka jong blai ai ha ublai na ka ta ka daw pi ban song tu ka ba dei ban ai sha ublai ai kanang ba pinom du no ya jing kor khu go jong blai kanang ba ublai kor khu ya pi ba to ublai kor khu ya pi lang ba ka jing kai ba lang kot na ka tin ka jong ublai to ngan duai na ka por atra jisu blai ba kodor na wana khamat jong me ha ka na ka step ya ka ban ai ka bura ma jing ro sha me blai nga duai ya baro ki ne ki ba ngam ba cha skor ka tin ka jong me to ai ba kin so tho kin tip ba kin shai ya ka ka ba ka tin jong me ka mon ya ki ban le ba ya ka ba ki dei ban le ka kum ka tin ka jong me khnang ba kin yo ya ka jingger khu na me ablai ai ba kin so tho ba kin nang ban ai ya ka we ni ship ho ai ba kin nang ban so tho ban ba kin ai ya so nong kong ba kin ai ya ka jing ai ngu ba kin ai sha ka kam ka jong me namar baro kin ne ki jing ai ki don ki jing kular na ka tin ka jong me ki don ki jing kular ba men ker khu ada kin ai ya ka ne ka jing ai pada blai chunga to kin pen ko ngu khnang ba ka jingger khu kan wan ka jing man pha kan wan ka thiar jong ki kan dap kan silai ba unong shun unam la ban lute no yaki namar balai ka jingi da jo me ka long hakita ki ba ai namba ngadwai ngapan kerteng jong chi suban nasaret amen but amen to blai ker ko ye pi baro